Ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ke college babahatam nagabenta ke jingkuli nursing but paramedical course, hospital training, pinyo scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo India but shabari. Na benta ke jingkuli ke jingsio ka baret but pila ban legu ban kuli da ke education loan, pila ruban sekolah ho number kendai nyo saw san riu pranot. Lani kendai pran riu laisan, ar riu kendai pra. Hatu pikwa bagi janjong pikin kuit bah benar kam daka Oswell Soup hilaban yo na barok kidukan Kaseng New Trap Aceh National Movement ni ka HANM kadai kaseng ke bakudup lang ya kajat beri New Trap bat kumjuk ru ya ki garu lani ki Aceh ngilayo penikaran ba unoy lam rangba jong ni kaseng uba lam prang karbani bantuat jingmut ka ekonong rem ba ni kaseng ga yang hak bai day bat ke reservation policy Uba lamprang karbani ulaong basyan andala yo jingtep igi dikhot jong ka expert committee ka HANM kan sapha igi jing ajingmut pat ulaong ru ba kamat reservation policy kamde satya ban pensosi yaki khasi newat igi garu ru hendrai ka dei ban long ka bay honlang baro namar lada om ya honlang baro kan kta penban ya ka jinga dei bat ka jinga sngo shipara hapdeng ki khasi bat ki garu ka jingmut ba shisha jong tin kalong Bandon kajing pakam kerpang ya kidang satin ban ya kiulang. La kalong ha kajing pule. La kalong ha kayo kam yo jam. La ha ki skim soka. Ki scholarship ha kajing pule. Bat kumju ha ka politik. Kaseng HM ka kubur ban pek benia biang ya kene ka bahakam bahjam ha ka jalan Meghalaya ya kabala pantreka madu bak artrik Kuala Lumpur jong usnam sihajar khandai spa nyopwa kabalayat menta san phowei tlik snam klem dakta ya ka thme jong ga jingmut ka bha kam bha jam ka ba 100% ya ki khasi jaitia 100% karo 100% ya ki SC OBC ki badai ki nong jong jala nekria bat khat 100% kalong ya baro ko muka jipet kejungi ka ei ka baga HNM godon ban ong lengba kene khubor jong ka Batisi TV syaki pat ba jong jala nekria kalong ba ka jala ka don kam ya ka jing song sok ka jala ka don kam ka jing song sngai ban ya kren ne ya thir ne ya tai ya kene ka bhakam ba jam don kam ya ka jingi selok bat hab ban sim ya ka rai jong ka jing ya menjulang ban sukhateno ya ka bha jongno da sarkar claim da penkala ya ka constitution da ka parliament ha ki artikel ki bayadai bat ka bhakam ba jam ne claim ka rai jong ka yeng bisa ka bakido jong ka India ka ta Supreme Court kan wanra tang kajing bompun bat kajing sosi hilang kadai kabala saigdar baki parlok karo lasuthu saigdar bakin nom pediang lada ka sarkar ka sim ni karai ban khate ya ka bha jongki ngilo ki khasi jantia ngin om pediang lada khate ka bha jongi ki SC OBC kinong pediang ban khate ke bha jungki kabal kedau ha kata ka job reset bason polisi bat ban kata ya ka khasan persen bala mang kelum ya baro en nomla ban pediang kane ka reset bason polisi kam dai tang hakti jong ka sarkar jol wat la ka jing bha kam ka ya pher na ka wai ka jala ka wai pat kumbang ila yetep hak lengki jala jongkari India like no tangga Mizoram Nagaland Arunachal kabaron Arphotam tribes ka Manipur kabaron Khatnyau tam tribes but ka jala Meghalaya dan Atli tribes ngiyo 100% ka jala Meghalaya kalau ka jala Kerpang ngidon tang Atli tribes ngiyo 100%
Kajingni kene ka bahak kam kerpang ya ki ST, SC, bat OBC ka jela ka day naga close ka basau, jong ka artikel ka bakhat reu, ka basya ya ki sorkar jela bansna ya ki polisi bahakam bajam, ya ka baka jela me kalaya, haka por ka badang day ka sub step, haka ka artarik Kuala Lengkot jong usnam 1972. Hadin ke jimir jumut jong kine ki nongelam ki jongi itu por kum ki jong ba bibi lendo di jisuel bat ki jong kapten semah kilak pediang ya kedai karukom hakam kapten mentah tina kalian jong keseng HNM ka ai kublai ya ka voice of the people party hapo ka jingalam jong ibarat dan pasemai kapala sim ya kedai senjam kum ka responsibility na benta ka pateng ke bangsa ka na benta ka lawai ke bisa melakukan bat haka juga po na kalian jong ka hanyo trap achik national movement ka ai kublai ya sorkar MDA 2 ka bala kubur ban tau ya ke expert committee ban pek ya ne ka phang bahakam bajam ya ka bakalayat menta san poe teli kentiksna kaseng kayo i badon ka jingdiko ha kane ka polisi bahakam banda balai ngiong bakron ka jingdiko ki jingdiko kalong ba ka don ka baha balada ki parlok karo kimla ban pendap ya ka kam ka balamang lakila ban wanra da ki breu ki bana syabal ka jela da ka bathong kontrak system ka weipat ka jingdiko kalong baka don ka jingra ya ki kam ki ba klem patla ban pendap haka weipat ka snem tungkam lada omla ban pendap ki kam ki balai ka seng HNM ka ba pek ya ka bagamnya jong ki artli ki jak penreu babun pat haka jalam kalya kata kemot uhanyo trap bat achi ka kwa ban pensneu lengba ka expert committee sya ka sorkar jala kapa nengkong kalong baya ka bhakam ka badai jong ki parlok karo balasya bantum kontrak bagi bomdai na kajak bendeu karo ki bana sabar ke jala ya kene benta dai ban penduno ka benta ka ba arpat kalong bandong kta ya ki jingtrekam jong ki ofisar sorkar lada ka don glenti ya ka ne ka jingra i kam klen patla ban pendap ha ka wai pat kesnem tungkam deben penduno ikiro ya ki kam ki ba klen patla ban pendap deben pendap no ha ka juko snem tungkam da ki rulum na ka ne ka cela me kalaya kum ka seng ka kensyai ba ki seng politik ki seng sain perthai hak ne jela kim dei ban yele kai ya kene kalawai jong ki khun sama kim dei ban yele politik ya kene ka job reservation polisi namar sautu syaidar batang ki kam sorkar kin omla ban aikam ya ki samla bal pendap di kijing ple jongki ka seng HNM kapan long away seng balang jung jalam klia da ka jing snorit ba ka jing don di kli ka kentu ye di seng sain perthai bakin ye syong ban ya mir jimbut lang bakin wat ya kilat kilenti ban wanra ikilat dai pisa ha kene gejala ban yokam yok jam ki pat ba jung jalam klia namar habang ye kren ya ka yokam yok jam kamdai tang ya ki balanang lasta Henry haban ya kenro ya ba klem yo lat ban lai pulero namar kiro dan laga jong kahok ban yo ka kam jam ban yo la ka bala kasni kaseng ka tipsai ban kta ya ka reservation polisi ban kta ya ka nega job reservation polisi ka don kam ya ki start ki jahat ki batip ba ya ka constitution ki batit bah ya garti sensat ki batit bah ya ka an ki batit bah ya ka yok kot bat ki batit bah
ya ka jingdon pajba nung snong hak ni ka jala ka chung ka seng ka kentui ka sorka lengba ka komiti wat banya ya ki riu sempang da ka komiti ba klei do chips kitri ki dai ban pet ya ki breu ki ba like na ka jingya dai bat ka politik ki dai ban pet ya ki breu ki ba like ba don jingya dai bat ka san partai ban tap hakata ka expat committee bat ki breu ki ba soto iro ya ka jinglong jingman jong ka jalam Meghalaya khnang ba enda ka expert committee kala pha ira kaipot kan wanra ia ka jinghon ha bro kalian kentang yawai nakaliang jong ka seng H&M ka kentu syabaro ki seng political party lane ki seng politik ki belaman ke celak ki cumi kamtam ki seng rilum ba ki dei ban kletno i jing so party kletno i jing so seng kletno i jing so lama henry ki dei ban lon kawai teli melon ha be dei bat ki mat ki jura ane ha be dei bat ki isu ba isu san jong kari ban tin haba dai bekene nakaliang jong ka H&M ka i ha jing start jong ki legislator ka i ha jing start you know to an ka jungi ka i ha jing start jungi nong pat ka jungi namar kum bangi kum ki pajba ngila benset haki kum binong to an ngila syania legit iki kum nong hikmat ai ba maki kinle kum ka jing sempang jing start jungi na benta ini kita ba na benta ka jing ba jing miat jong sal samla play lang start hak mereka di banyak keren ya kene ka job research basuan polisi kamut ba habdon ka banwanra ejing song stan bagnom don geno ga jing ya kan at kum ki nong snong bopura jong ka jela Meghalaya kelong bangi hab ban ya keren ban ya tai ban ya thir ban hab ban simro ya rai jong ka jing menjulang ban sukateno ia ka bah jono jungnoro da ka sorkar nga tharai makine ki para jungi ki karoro kimsha mangi kum ki benreu khasi jantiaro gindom sha de kumbang ong menne ba klem da penkala ya ka constitution da ka parliament ya ki artikel ki bayadai bat ka hakam bajam ne klem karai jong ga ying bisar ba ido kata ka sunkot kamot ban khate no ika bha na karono no kaliang ro kanom long ka pasutna bat kam nom long ka ba wanra ia ka jinghon yang ingin musnong jong jawa Meghalaya ngidei basutu kadang ngilong no yalam hakino gino ki kelhon hakino gino party hakino gino ki jatnreo ngim dai pat ban ya compromise ya ki issue jong jatnreo kata kedai kebakum keseng kandon kenodem kebaskan baka kenturu wat ya kiwai pat ki prano elam ki bang ke jelaju compare ngidai kino elam jono ka uniform nang no party nang no jatnreo tang ba ngim dai pat ban ya compromise yang ki issue ki bakta ya kali begitu bener